kublai pi baro parlok bait kumno pilong baro ngangit pidon hakamet kabakoi kabakia kumta menta kene ke video kade kaba ai ting mut shibun pi sanga bapai adu banakut kene ke video kenang bapin like nai kene baro haden bapila pe ya kene ke video ngatrai pinembam shu ya une ujing bam men kapor ngi juso tanat ban bam ya u haki dukan di sha lene haying jongiro kumjo une ujing bam balik perteng ukrim bon utu krim bon bangi ju lap sha dukan ngi di sha badon ke krim hapo te giso tanat ban bam ya une ukrim bon namar don ke krim kaba bang hapo ne krim bon te haging sha shalandet kene kejing bam krim bon kadon ayu pin setip mentah kene ke video pe une krim bon ban bam te hapo ketin te bang shisha andre ngimtip ya kejing sha kumno ki snayau te hakane ke video nga persyang man ban iepi kumno ki sna da kejing jaklia ya une ukrim bon hapo ke factory te ladiki kwa kila ban shna yang no krimbon da kaba bha da kaba lek huit rei kine kinong tre hapo kene factory ru kila lek knang ba ki briu kinong bam yang no krimbon kin bat ha ka jingpang kaba sharkhe te pe dala ki khmat ki jong phi menta ngan pensaki phi ha kene video ba kumno ki shna yang no krimbon mai kine ki krim ru ki krim ayu kishna bunsin ki ju kle dagi krim ki badon daga chemical daga ba penlong jingpang ka jingpang ru ka jingpang ka ba sharkhe ka ba snew wat hapading bala depe ya kana ka video la de pi bam ya ne jingbam te kata kan syong hakamon ka jongpi hanre ngam keno ya baro ki company kane ka video kal sapriang hakwe ka company ha ka UP Uttar Pradesh kila pen I daga ba ring video kumno kishna daga jing jaklia ya ne krimbon te haki company ki per kamut amba baro ki company ki le kumne don katukane ki company ki bale snew ban penjeklia ban pen long ya ki jingpang ki per ya ki brew ada balabam kum ki ne ki jingbam sangang karpat ipi baro sa husyar aswam bam ya jingbam unu dawat nia pha kuble shibut